Kilo 100. Kilo 100. Oh, nga dang ong te kse wit na bia. Walai ma. Biang eh. Nang wa da kdok ko yong ho tum ho ri ko lai juse an biang ko. Kate biar em kha ni. Khor ksi de ko re. Ki paralok kiwa ïa jan itu, ai lad itu nong ïa leh tang shi phut. Jngai phi lo, hap pynmih da o. Phi ïoh phi ïa toh phi shai ni ïa tkut pathan ko da. Ai lad ïa o. Ran na ding ka jam. Jngai phi. Ran na ding ka jam. Ïa u mih itu da kha. Duk ko kwah u mih u da ran na ding. Ai lad ïa o ïa leh u samen. Kane ni u halom ïa pa ïa u leh u samen. Ai lad ïa leh u samen. Ai ya, ai lad ïa u bru, ïa u bru nong ïa leh. Kiwa burom kyrpad ïa ki man pai, ki man pai da kam dui kena le. Ki lad ïa u lok, wa nong ïa leh ïa u dkha. To ïa poi ka chynjrong to ïa pait ka ïa ka. Ei lad u lok oi. Jai, jai do. To em ko ada ïu, ong ki em ko da ïu da. Ïa kariah ïa tu ki thaw ko hajan ïa tu ma tu. Ong ki to ria pi uri bi o tu da bi chidu. Da ba ïa kariah ïa jan ïa ko hajan ïa o tu. Ïa dan ïa o ïa rap ka jngai. Ka kti to da ka heh, to da ka heh ka kti da ko kro da u deng da kam ka tum hoi ka rma. To da ka heh ka kti. Jai, jai, jai. Jai, jai. Jai, jai, jai. Mei lam bor ring de ado cho. Biang. Atus na. 50 le. Oh, la. 50 le kilo.